ki parlok ki medan hang di paror tu ki rongba snong ki bahap karang skin area ki rongba ki long ki samla ki habaret bar khamtame ye gini ki artli ki tim ki bamangi baro hang di ngelay alum matagasni ban pet ya ka jingala kai dongki kabagila ai ka jingala kai ko tanat bahe tenre hakano no ka jingala kai ka judon kasni hakata kasni ka tim ka bakhamle bha kayo ya ka thong the good team wins the race mo tenga ai kuble ya ka Friends United play yo ya ka nam jing yok bat kum joro ka boys lauslam kabla ai ka jingala kai ka bitanat thai tenre kasgi ke joki kam dai jangan dia sni jog duai pada parlok tengia ia kemenlang aka jingale ngia kun ada daladap pada ngia kemenlang tengai kuble ye pisa baro khamtame ye ki samla jog ka rangsken area kibala organize ye gane ka tournament baro shibnai balada nasno badek mana jengero eki bagadei ka mensim jong kajingkut jingmut bat ka mensim banai ka jingetre lang baro ringkat bat ka jingkershan lang jong kirurong ba jong ka sinong bat jong ka area berhawai lala ban pelong yang kani ka jing tournament ka bayat bet hadu kani kasgi ke ba khat ngai hakini ke kindiam sgi hakini ke benai ngai ka jing ya ka mensim jom ke samla nang ni narang sken ke we pri ka mensim ke kita don sisa kata ka ambition ka ba kita kwa sisa berkentiu ya ka sports hakani ke area polkowe ngaso bingide banai ka appreciation ka jingero na ka benta kini ke samla ladam dei ne kini ke samla nginumla ban yalung lane ban ya poi hakani ke sni kumbang ya poi hang ne baro bat kawe kabangai hakini hakani ke jakal hakaba ki samla ki jungi ki kwa ban kentiu ngi kum ki rongba ngede ban ai ka chikershan ki but kasko bagi don't come ya kum ki di samla habaro ki jaka but bagi kum ki rongba ngeda ka chikershan ki ban thau gilat ki lenti pat gasgo bahag di kapor kaba ngamsim don ban ngamsim lalong e kare bai kamelsim ngakloy ban lanya ladero nakapanta banai ka ketika mon ketika dia kini kisam bahasgo bala kumno hagi di kisam ki banwan akaba kanwa larangawan biang hakabo kabangai i ngadonro kata kamensim kumdo ban kentiu gesam namar ka sports kabo parengi kadai kasap pat katalen kabo ugle wa ai hakaba pila banjeng dalaki jong kicat hakatalen kabo pipidam kane ke profession ke jong pi kade ke profession kabayo kade ke self reliance kabafila ban bansa dalade yalade
but dakan ni katalan ko pidon pila ban long ki klur pila ban long ki brew ki ba piang haki benta baru arengi don kam pada ya kata sponsorship ye don kam ya ka backing ye don kam ya ka support baru ki benta but hamne pos nok rang sket ngai ba ngilong laking namar ba ngimdan ka jaka ka bagian par ngasgo pa kani ka jaka ka bagian ni kitry kendo ki ai hang de adam dei ki ai sebun bersih maki ni ka jaka ngedum yo ban perlong tinggal kai ngasgo kando kitry kendo kila Padyasan kandon ka por gidon kam aba gidon kam la syai ila do pada beri tegede ban don bat kucimut kumdo man thau gilat kelenti kumdo bagen yo kamadan padahal yo kamadan lejong sibun ki bangila ban le kaban sim ka bagini di samla gidon ngasoba nakalian ka jonga kumdo wan biang ka bor ka bigisni ya thaulat kumno banyo komadan pat kumno dei ta komadan ka bangin yo bagan biang kumno ban pendon kam padai komadan gedon kam ban pentibit ya ki samla ge jogi man menne ge le kai hang ni paro kolar par ngot ki ki tibit sudah re kumno ban manang pentibit isu ya kai ke pia don menta gedon kam banyo ya ke jingkersha bandon Trainees, kiban wan banai jingkai yapi, alok coaching ka, kabagi dong kam. Because go, mana kalian berdua. Kumbang adon kabelsir, anda iteng, badiarap yapi man kapor, nak bertapan kintiu, haki, kerdan jaga jingela kai gitu. Nakwa apa baru apa fikir samla, hamtam ki player, pide berlong ki taki samla ki bedon kata ka determination ka jingkut jimut ka ba lada ki wai ki samla haki wai ki jaka haki wai ki ri ila ban kiu bakin poi berlong ki klur jom ka persai boleh mapinang ni ki karar arfu argot ngenumla balara hagawai kasni bawan biang hakapo haman gino ki jaka badon ki tournament but kamtam haki final day haki final match naga sports department ladeban pa ke representative naga sports department bakin pek yakini ki rangele kai ke batubit batban discover naga nakini ki apa arngut kartu kat ningut ki batubit bat kumdo banai ke insentif sikri bangasgo bada kalian ke sorkar na kalian jeng mikmat ayawan biang ka kebon along ngede banai ke insentif na kabenta ki kena bat na kalian jeng ke government hakipor ki ba menswa ka government ka ju encourage bah ye ki kena samla ki batwit bandelaka hakaba nagaliang jaga sports nagaliang jaga sorkar ka jubu nagbenta ban reserve nagbenta hikam hijab ka sports quota dengan semua bahkan ni kapor banai ke jingkersyan banai ke jingpun silur ya ki kena ki jungi ki samla ki jungi kita iban revive biar ya kan ke sports quota nagbenta kalaway jong kisamla ki jongi pan pensilur hikam ki jongi kibabon kisamla ele kai kiba don haki kam kiba fair hare ki yo pada jilat ban pentuit hakaba nakalia ka sorkar kan ai kalat ban penkiu
ya ka jingele kai ka jumpi te hagani gasni ban hagani gapo ngade ban ngasngu ngade ban ai ku dei pi paro ngade ban ai ka jingero ya piki samla nakani ka area brawai bat kumjuru igiro rong ba baro ibla ai ka jingi trailang nakabanta bagi new ka ni gasni ka khaddo makalok gasni ka bajok makani kalau ka jingstang ya piki kena samla jo kani ka than kani ka jingstang kamdai ka sin ka badingkong ka khaddo hondai ka jingstang bakan nang yai teng bakan nang penslur ya ki samla ki jongi ki bereng kasap bakin wan ban ya simpenta ha kisgi bagi por ki ban wan ha ka ba pindang teng biang ya gane ka organize session ki jongpi nagabanta ki program bat ki tournament ki ban wan tenga ai kuplay pi baro bat kamtam ya pi ki baro atli ki tim ban ai kuplay ya baro ki tim ki participate hakani ka tournament bala organize de kila seng samla jong soyo jong ransken area prokoy but nga ai ka congratulation kamtam mi ba job hakani ka por pat kawai ka ba nga snow banganay ban ai ka jimut ban ai ka kerja suggestion nga kalong ba mapi ki samla api kwa ban kiu ki jingela kai ki jopi dei tang ba pin biang ya ka bet ka phat ka jongpi ba pin biang ya ka physical fitness ka jongpi hanrei barobor ka bodon kam na lor kita ki jing don kam ke ba pin tibet ya ladi man gasgi ka ba pin biang ka mat ka bet ka phat pi man gasgi ka ba kom san kalau ba pin kiar na ki jingler ki basniu jinglen ke basniu ki dong ki jingdi ki ban pen tron ya kalawai ke jongpi kita gini secret kian bat ki box pidi ki dong ki lai tli ki jingdi ki balong ki nongshun jongpi ki samla ki badan kasap haga jingele ka jongpi nakaliang jonga ngakit bok terwiang jongpi bat ka bilanti bangam kwa ban yu pi ba pinyele kai tang hang ni po badan rangsken sebelat ini ngakwa ya pi ba pin ban yu umdai tang ban yu de ki khmat rei ban yu pi haki tv umdai ba pi le kai tang shillong rei ban yu pi le kai national but international level kita baru kan long bat ko long lada pi don kita ka bensi lada kiwi gila boleh ngang ka determination ka jingkut kepada kami ini tang ni ini kentin na ai ko pi baru ko